Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai na tundai lai nyau kene dukan gede kepadan harut keserupa National Highway 6 ha umso nong krai Ribui District. Ha pedeng ki jingjur jong katma ka badang peteng bet adu menta da ka US bat ka Israel persya ya kari Iran. Henry u presiden jong kari US u Donald Trump u hapan penrit yelade sipor ban IT bat ban pu ki jing duai namar ki jing ki bakrau ki bal lupa u bat yela kari ka jong u. Ha ka video ka plus sapriang ha ki rensan social media kumju balapan mi ha ki lap tai kubor ba per la yo i yau Trump bat ka kenhun ki nong ilam niam ki kirsan ki balap long ka jingilang bat jing duai kerpang ha White House na ka benta u presiden kari u Donald Trump. Ka kenhun ki pastor Kristen bat ki nong ilam niam ki la yaseng ha ka Oval Office ban bu jing duai na ka benta ka jingilam lenti ka jingeda bat ka bor na ka benta u presiden kat bau dang ilam ya kari ha ka ni ka por ka bajur ka jingi kanat namar ka thma ha Middle East. Ya kana ka por duai la ringdur ha ka video bat lapen sapriang pai ba ha ki social media. Kana ka jingilang duai ka lawan ha ka por ka banang kiu ka jingkiran adin ba ka United States ka sedang ya ki jingi kun sipai ka bahe susu persya ya ka Iran ka bala pelong ya ka wei ni jingi kun ka bajur tam ha kana ka thany jong mentau snem. Guide him in these challenging times that we're facing today. I pray for your grace and your protection over him. Yes. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. Yes. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, yes, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name. Amen.